Ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM West Khasi Hills District, ka la hap duh noh haduh 16 ngut ki dkhot jong ka seng, kynthup ruh ïa ki nongkitkam kiba kham hakhmat, hadien ba ki la mih bad ïeh noh ïa katei ka seng. Ïa kane la pynshisha lyngba ka jingkren u Bah Osbar Shangpliang, General Secretary ka HANM West Khasi Hills District, uba la wan ban ai jingpyntip bad u nongthoh khubor jong ka Hills News Network Nongstoiñ. Katkum ka jingong jong u Bah Osbar, la ong ba mynhynnin ka 7 tarik u Jymmang, baroh kitei ki 16 ngut hapoh ka jingïalam jong u, ki la ai shisyndon da ka shithi ïehnohkam jong ki ha u Bah Gabriel Sohlang, uba bat ruh kum u in charge ka HANM West Khasi Hills District. La ong shuh shuh ba hadien ba ka seng ka la shong ïa ka CEC ban ïakren ïa katto katne tylli ki mat jong ka seng, la nang ap khmih lynti ba kan long kaba seisoh, phewse, kam shym la poi shaei shaei ruh em. Kumta, ka bym banse la hap ban shim noh ïa katei ka rai, ong u Bah Osbar. Ka daw hi ba ma nga u secretary bad u working president jong ka district, ryngkat bad ki katto katne ngut ki member. Ka daw hi ba pynlong hi ba ngin ïehnoh noh na kane ka seng ka long ba halor kito ki nongrim kiba ngi la ïohi ha kine ki sngi ba la dep ha social media, ïa ka jingleh jong i president ba rangbah jong ngi. Te ka jingslem jong ngi na West Khasi Hills District ba ngin resign ka long hadien ba ngi la ïashong ïa ka CEC ban ïa pynbeit bad ngi kyrmen ruh ban ïoh ïa u soh ba seisoh. Hynrei ha kata ka jingïakren kam long kaba seisoh, kumta ngim banse ban ïehnoh noh ïa kane ka seng. Hato phi don jingthmu ban leit ïasnoh bad kiwei pat ki seng? Haduh mynta hi ban ong ba ngin leit ïasnoh bad kiwei kiwei ki seng, ngim pat lah ban ai kano kano ka rai. Ka por kan sa batai, ngin sa pyrkhat kham khyndiat. Kumba katno ngut phi mynta phi mih ïehnohkam? Hapoh ka jingïalam jong nga u secretary bad u working president, ngi don 16 ngut mynta ka sien kiba ïehnoh noh. Nangta ki don ruh ki para dkhot kiba la pynpaw ïa ka mynsiem kaba sngew hynñiewtrep jong ki ba ong noh. Te hynrei ba ngin ong la kin mih lane kin sah ïa kata ngim pat lah ban ai rai, te ka shong ha ki, la ki shong ne kin mih ruh kata kan shong ha ki. Na ka liang jong nga u secretary ryngkat bad u working president, naduh mynta ka sngi, mynnin ka sngi la buh ïa ka resign bad ngi la aiti ha u in charge president. Te nga pynbna ha phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video ba naduh mynta ka sngi ngim don dkhot lane ngim long dkhot ei ei ruh em bad ka HANM.